ki khubor ka Batisi TV lawan rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kinongilam jong kakur Nongrang kila penbena ba lingba kila patai khubor ban penlong ya Jingïalang jong kakur Nongrang ha ka Tarik ubnai Naiwieng arajar arpuwei Hatirot Singh Memorial Hall kebadan ha Pyndengumïong Mairang kaban sedang nado kapor khatwei beji menstep. Haga Jingïalang bat kilat patai khubor u convener jong kakur Nongrang uba Jasmine Nongrang oleh atho bakani kadai kaban ningkong bakakur Nongrang kan penlong ya kani ka Jingïalang jong kakur bat haga jo kapor uba Jasmine Nongrang ula ongru nakadaw ka jing don jong kaklam jing pang COVID-19 namar kata la kerpa di kiparakur bakin wan ye shimbenta kat kum balap tha da kakur. Adin bang ile konsol bat ki kini teman ki jongi ibadon ha keleng kadong kathain jong kari kasi jantia hi brogoi te ngile kran hakwe dei bakakam jong kakur ka jongi hi brogoi nakaliang ka jongki kila ajimut yangi banyami sakmat hakwe dei bakni kabenta bat milarai bakandon ka meeting kur lane ka jingi Kenduklang jong kinongkit kam jong kakur haka arpho Tarik mentau benai hangte hapo Hatirot Singh Memorial Hall kabadon hapo kasinang Pyndengumïong. Nakaliang kajongi hangne ngi penpena bat ngi kerpat ya borok kikur kibadon halaki jong ki unit kibadon halaki jong ki sinong sngubha banyawan hakate kesngi nak banta banya kran ni kimat bat ki jingdon kam jong ka kur hi borok away lesi ki don ki kur ki jongi ko maki thain patak khma hangtu gladon ki unit ki bangi sutanat ko ban pentip ba ki kur jongi hangtu ki julum ya ka Jingïalang kur ha sisin man lau senam te hak bidai bakini ki benta don la jong unit ni kerpat ya ki bakin wan tang arngut iwela ni arngut te lesi ki don ki sinong ki bomdon ki unit lesi na kaliang ka kepo lesi mo kakum ka jing penyai jong kasi la nim don ki unit ni don kirang bakur la ki jong ki kepo te kan niru ngi kerpat ya parok ki kini ki jongi ki badan ka mensin ki jingkit kia nag menta ka bantai ya kalawai jong kakur sngobha banyawan ha ka arpho Tarik mentau benai nado kapor khatwe biji menstep hangtei hapo Hatirot Singh Memorial Hall kabadon hapo kasinong Pyndengumïong nakaliang ka jongi nila form ya ka WhatsApp group kami ai kerteng ka thamai jong ka kur Nongrang katu ka daitang ka jingi Kenduklang hamrei kamdei ka group ni ka organization ka perskam danur danu katu ka daitang ka jingi kren bat ngi kwa ang apil ya borok kikur bahaka te kasngi kandon ka jingi Kenduklang na kabanta ban form no ya ka central body jong ka kur bat hadin nang tangin sa thau kilat kilanti bangin ya kren na kabanta ka jingbet ki jingbiang na kabanta ka jingdon kam jong ka kur hi borok away bat ngi skam hadin minala ban thau ya ka central body jong ka kur Nongrang bat kan donru ka meeting kur pelun hi borok away bat kane ngi skam bo blame don kat ba ka jing temu ko jongi khamtam ya la ka jong ka kur Nongrang hi borok away bingidon ka jingkit ka bakia nak menta ka lawai ka pateng berangwan bat ngamda bun kitin nga kerpat ya borok kikur ki bios ngau ya kani ka khubor ka message ka bangi pha lingba kilat patai khubor sngub ha banyawan ha ka arpho Tarik mentau benai hangtei hapo Hatirot Singh Memorial Hall Pyndengumïong ya jenda ki bani kran hatai ka sni ka menyi ka long bangin thau bangin form no ya ka central body jong ka kur Nongrang bat nyo i lingba ka jingyat ka por ngi ba kani ka long ka badan kam bat kibun ki agenda mlak ban penpau hang ni lesi ki kini ki pa teman jongi ki teman jongi ki bansa don hak te kesni ki sa ai kita ki mat lani ki agenda na ka banta ka kam jong kur ki jongi ha ka widai ba kani ka banta ka kur Nongrang jongi kumba kalong lingba ka jingi thu khana jong ki kemi teman ki pa teman jongi ki don hi haka widai bat ka thamai ka kur ka jongi hnrei haka widai bakani ka banta ngamla ban batai hang ni namar idam tang kumni hi prawangi te halor kita ki ke borok kamumut ba ngidon kam kata ka central body ban take off haka widai bakani ka banta